ku blei pi lang baro akri ko por ngai ku blei pi ka kerteng ke Jesus angai scam pi up community ke jingger khu ke jong blei balkin tu ya ka jing ka chong pi hoi utrayung le ki kamba ka jing chong pi shisha ka jing ba ba ka jing snei ke jong blei kin boot ha ka jing ka chong pi don pling jo pi ka don ka jing khi khuslai hapo ka jing ka chong pi khi khuslai ha ka donon Piling pi pisa gamen sim ga jong pi do jingkremen pirit men sim pi sngo shep ting pi sngo kum ga jing im ga jong pi ka don ha ka jaga ka ba kot ka ba pi sngo kum ba pi don ha ka jaga ka ba phim lat chu na ka jing ka jing jen char ka ba pi man pi sngo kum ba ka jing pang ka te ka khomi pi sngo kum ba phim lat chu and ray tip in a way ba u blei u don but pi what ki kuslai what do jingkremen what shep ting namar ublei wang nga don ringkat bat pi ong utrai udon utrai bat pi udon u jisu bat pi don ha kaliang ga so ublei udon bat pi ha ka kum gani ka por u jisu nganom ino kun sweat ipi nganom ino ipi nganom lan det ipi nganom klet ipi ong utrai ngangan wan ha pi ong utrai ngangan yarab ipi ong utrai ngangan krisyan ipi ong utrai ngan pen khia ipi ong utrai ngan pen bhapat ya ka jing im chungpi ngan pen bha ya ka ying ka chungpi ngan pen bha ya ka kam ka chungpi ngan pen bha ya ka lawe ka chungpi ngan pen bha ya ka jing dei ka chungpi ong try you don't you to blay bo ong what ki kuslai what chepting what skoma namangan ya rap ipi ngan pelat ipi ong try namanga don bat pi ong try uto du blay bangal pingi shakri uba e tapman sim yangi uba kloi ban map eka pop ka bangilale uba pediang ingi compare kum ngilong uba ka donut ka jungu ngi don mangi ka don ka jungu uba yo i ye ka jing yo i ka ba bhasudan ka da jonga jong phi na ni shakman uba penkre ye ka jing penkre ka ba bhasudan ta jonga jong phi uta u blei jonga jong phi uba ngi shakri and I mean see me phi de ka kular ka jong blei ka ba kular kum ni sngam naga kitab Isaiah kal nong ban riupusan ka khat ka arpusa wong kumni tikan jaru haba kimpat khot kerpan ngan phaik tien tikan jaru haba kimpat khot kerpan ngan phaik tien bat kat ba kidang kren ngan sngo ba kat ba kidang kren ngan sngo kani kidi khot Bible ka ba I mean sim ka ba I jing tingen ka ba I jing kremen na kam ta jonga jong pi bangi don yu blei uboong haba kimpat khot kerpan ngangan phaik tin ong try kat bakidang kren ngangan sngo ong try pitib ne em haba pi tei ba ye ka jinga dei ka jong pi ka ba jan baru jisu haba pi IT ka jing im ka jong pi show jisu haba pi ko ngo ha ka mon ka jong haba pi ko ngo ha ka ktien ka jong blei haba ka jinga dei ka jong pi ka jan ba show jesus ublei kwa bangingin jan so ngin don ka jinga dei ka jan ba to blei un ai pi ka jinga ye ba phin jan so nang ne se kaman la de pi jan so la de pi ko ngo yo la de pi le ya ka man chung la de pi shukri ba yo uong kum ni haba kimpat khot kerpan nangan pai kti ni ki ka bomon ka don ke ka bangim pat simla pan o henry la de ban jubab lupa ya kata ka jingan kam jongi kidon ki bang ngimpat sebelah khot kerpat ngimpat sebelah pentip so henry wang ngangala jubab lupa ngangala ya syam lupa ya ketika jinan kam ke jongki ngidon yu blei uba wat la dang ngimpat sebelah yo por ban duai wat la dang ngimpat sebelah duai ban pentip ketika jinan kam ula de ban jubab lupa namar ba bangi te ke jinga dei ke jan ke jongi ban o ngono pi un jubab ke jinan kam ke jongi baro kat ba kidang kren ngangan sngo mutrai kau mut kat bangi dang ya thu ho trai ye ke jing don kam ke jungi baro utrai un sngo om tang bu sngo un jubab ye ke jing don kam ke jungi ye ke jing khot kerpat ke jungi baro naga daw ke jing penslori pilang baro tei bhai ke jing dei majan ke jong phi utrai shakri bhai utrai sange no na ke jing shakri blai ka ba thomut thoman ka ba le jaitu ka ba kenjamin sim ka ba shakri malu malai utrai kaba shakri tang na shabar shakri utrai nadu ka donut baro bu bai bai la ka jong ka jing im jong phi shakri bai o da ka don ka jong phi le ka jing le ka pen sngo bai o blai maru blai kwa ngai phi bangin chan
so bangin tei bahai ka jinga dei ka jongi bat u marbau hi plat yangi habangi le ka mon ka jong Blei un ong kum ni ke ka un le mo u yangi kalong shwa bangin khot kerpat ye u uang ala pai kdien kau mon utrai unia siam lot ya ka jingan kam ka jong phi baro haba phi tei bahai ka jinga dei ka jong phi nang ni sakaman ublen kur khui phi leng bani ka kdien ka jong Blei wanom du jingkermen wanom shep ki tei bahai ka jinga dei ka jong phi bru trai nang ni sakaman padu Blei unio ban pendap da ka bu ong kum ni haba kimpat semla khot kerpan ngangala jubab ong utrai haba kidang kren ngangan paiktin ngangan sngo ong utrai utau de Blei jong a jong phi uba unle ki kamba unle ki kamba ka jing im ka jong phi haba phi tei bahai ka jinga dei ka chan ka jong phi ban mo ya ne ka singin shakri utrai ya ne ka singi lech ka ying ka jong Blei ya ne ka singin rung ka jingduai pen kentang bahai la de le ka mon ka jong Blei ngin sedang ban le ka jing le ki pen sngo bahai u Blei nang ni shakamat phi ni i ki kamba ka jong Blei ki don bat phi Blei un sei phi na ka Jaka ka ba ka ba phi man madu Blei wong habanga ngawan na ka jing sngo si ka jong phi on pen kala shaka jing kemen na ka jing im ka ba chat ka ba pra shaka jing im ka ba kerku na ka jing im ka ba la sha i ben shaka jing im ka ba pendon buram pan na ka long yeng ka ba pai ka ba pra shaka long yeng ka ba dap jing suk jing kemen ka ba dap jing kerku Blei nang ni shaka madu Blei un ai phi na ka jing im ka ba sngo marwei shaka jing im ka ba kerku phi man haba phi tei bahai ka jing dei ka ba chan ka jong phi nang ni shaka mat badu Blei ne ko por ngan dwai na kam ta jong phi awana khamat chume ko try ban dwai na kam ta i wei ki ba ngap e ka ktin ka chome ki sha score e ka ktin ka chome ka daw ko long ba ki hi me ko try ka daw ko long ba ki sliang ye me ka daw ko long ba ki ngai ha me ko try a Blei a dwai ko pa Blei men pendep e ka ktin ka chome ha ka jing em jong ki ko try ha ka ba me ong shwa ba kin khot kerpan ngala pai ktin shaki ai ba kan don ka jing pai ktin ka chome ko try ka jing em jong ki hagaba men wengno ida ka jing jenjar na ka jing em joki hagaba men jubab men le ki kamba kumni ka jing em joki kumni nga hukum kan wan ka jubab ka jing em ka joki kumni nga duai ba kan wan ka jubab ka jing em joki kan wan ka jing penkia ka met ka joki ka tuai kan wan ka jing plat no kumni na ka bor ka jing pang jing crow na ka met ka joki ka tuai kumni kan jagi kamba haga met ka jonki ko try Blei kidi ba pang kin yo kya kran ko try Jesus Blei kidi ba pang klai Blei kin yo pat yo klai ba kya kran ko try Jesus Blei ur klai un stang ban im ban try kambiang ko try kidi ba pang shini bp kin yo ka jing plai kin yo ka jing pen kya ya ka cancer on wengno na ka bet ka jonki kin yo ka jing kya kran Blei kidi ba pang stroke ki ba pang Blei kidi ka jing pang jaundice ki ba pang ki jingpang ki ba khamet ki ba jerho ki ba kingkli ki ba bayongkli ki ba pang sengkai ki ba pang terpeng ki ba don ki jingpang ki ba harukom ko tra ji sablai ki ba de pang jaundice ki ba pang ki ba ki jingpang ki ba serkhei ko try men wengo sisndan le ka met ka jongki ka try men iPad haki ka jingkhia men jubab ye ka jing angnot ka jongki ko try ji sablai ko pa ablai ka tik ba don ki mau ka met ki mi kin ki mau ne ka met ka jongki ken yo ki khat met ki ba khia kran ko try ji sablai don ki ba thia pang ko try na mar ba ka don ki ba ur ki ba men sao na mar ka jing pat ki shing abdai try ablai nga dwai ka jing sok span pat ka jome ki shing ki jong ki ko try pen khia ye ki khatmet ki bala mong ki bala pat abdai ha ka ba sesin kin yo pat ki khatmet ki ba khia kran ko try ji so penyeng penya ye ki ka bor ka jome ko try ji so blai ko pa men le ki kamba ko try ji so blai ki ki bala ban khia ka jing shitom la bon bnai kan ni ka klepmat ka ba kan ka jing pang kan mi kan kenria kan du bor sisan kan ja sisan ka met ka jom ki ko try nga pen bna ba kila kin long ki bala pen khia no kumni da ka bor jo ka jing snam ka jong Jesus Christ ablai to pin long bala pen khia no ablai try don ki khlung ki ba pang la slam da dwai ka jing pen khia ka jome ki khlung ko try ablai ki bomla ban bam ki ba jerho ki ba shitmet ki ba kha ga met ki ba jamshing kren ka jing khia ablai don ki ba pang po ablai nga dwai ka po jo ki kan long khia kumni da ka jing snam u Jesus don ki ba pang ablai ki bynta jo ka try po jo ki long bala
penkia dekat jing senam Yesus don ki ba shitom ka plakon long bala penkia dekat jing senam Yesus don ki ba don ka breast cancer long bala penkia dekat jing senam Yesus don ki ba don ka dekat jingpang bai tuai ki shieng ki thiet ki jong ki dot gem shapo long bala penkia dekat jing senam ko Yesus don ki ba shitom ki benta ka skor ka jong ki ko tuai ki ba kimla ban yo sngo ka dekat jing kenjot ka po ka skor long bala penkia dekat jing senam Yesus ka skor don ki ba shitom aga benta ka khmat ka jong ki ba ki brie kimla ba ban yo I ko tuai long bala penkia no dekat jing ki khmat ka jong ki long bala pensai ka dare ka dekat jing yo I ka jong ki ko tuai nang ni che khmat ablai ki ba pang rendang ko tuai ki bomla ban ngoi jing bam long bala penkia no yo to rendang jong ki ba tuai ki ba tlat ka jing ring penihar men sim long bala penkia ya ka shadam ka jong ki ko tuai Jesus ablai ko pa ablai tuai don ki ba kha ka met la bon benai long bala penkia no la pensange no dekat jing kha ka dekat jing king klik dekat jing king bayong ko tuai long bala weng no dekat jing pang dekat met ka jong ki ko tuai Jesus ablai ko pa don ki ba don knyang ha ka sni do ka jong ki long bala sat bala penkhut no dekat sni do ka jong ki ka dekat knyang jing pang kan yap terkhong no shi sendan ablai ka dekat jing pang kan mi kan ria no na ka met ka jong ki ko tuai Jesus ablai ko pa tuai nga kren ka jing polite ka jong kan wan ha ka met ka jong ki dekat jing pang ko tuai Jesus ablai tap ki dekat jing khia kran tap ki dekat jing khia kran kumni kam kan ti ka kamba kan wan kumni ka kamba kan ja long bala penkia tui ka kamba ka jong Jesu haga met ka jong pia ka clip mat ka kerteng ka jong Jesus Christ bana Nazareth adwai ka benta ki bala upkermen ban yo khun ablai e kren ka try ka met ka jong ki ka try kan stang ban conceive no ablai kan stang ban pun ye ki klung ablai try nang ni shak mat kin kha khun ablai ka met ka jinglang ki ka long bala weng no ablai men kr khu kin yo ablai try Jesus ablai kin yo khun yo kti no nang ni shak mat ka bor ka snam ka kerteng ka jong Jesus Christ kr khu ka jing song kurim ko try Jesus ablai kr khu ve ka try ablai nam ta ki ba don ki khun ki kti ka kren ka jing ki kran ne ki khun ablai don ki khun ki ba pangsa na bon bnai ki ba shutia sa ki ba mat kren try ki ba shitom ablai ha benta ka jing ching perkhat ka met ka jongki kren ka jing khia kan wan ka jing pelai kan wan kitu ki ba james ing kren ka jing pen khia ki ba pangmat long bala pen khia ablai try Jesus ablai kitu ki ba kiring long bala pen khia da ka jing james nam go Jesus kitu ki ba try Jesus ablai ki ba tulot jing perkhat long bala pen khia no da ka jing nam go Jesus Christ kitu ki bom light kren long bala plino eka sentur ke jongki kin sedang ban kren ko try Jesus ablai kitu ki ba shitom ka benta ka ba shapo jong ka met ka jongki long bala penkhia lot eka jingpang da ka jing snam u Jesus Christ try ker khu ki we pui penkhia kran ki na pen bana bala penkhia ya pi da ka bor ka kerteng ka snam ku Jesus Christ long pi bala penkhia no na du ka sngi da ka kerteng ka Jesus Christ kumni ka jing penkhia u try ka lawan ka met ka jongpi pdiang da ka jing hai ya ka jing penkhia ka jong try hagri ka sngi na ai ngo mela le ki kamba mela penkhia ya ki ko try Jesus ablai kan mau ka ying ka jong ki te me ka long ying ka jong ki ko try men ta e kurim bai kurim ablai try in the ling a pisah bai le ka pop hadu bai in the isi itu ka pop in the isi ka basniu hadu bai in the klabamut sis nan men pen pai so Jesus Christ pen poi ko try shi ka jing im ka batmai ko try Jesus pen thmai ka jing im jong ki kurim ka jong ki ko try Jesus ablai ko pa te me ka jing dei shi kurim kan bha kan don ka jing long ko we ka jing snow tho jing man pen yo pat ka jing dei ka bha si sen pat pen khia ka jing mong pen khia ka jing long ka bitar ka ba domriang ka ba batnot ka ba dukhi ka ba sun ka ba try ka ba le ki kam bhaman ko try Jesus ablai wenglot ka jing long ka ba snew ta ki khon ki khti ka jong ki ko try ba ken poi shi ka jing klawon wengi ka jing long ka ba snew wengi ka jing kwa prai so ka do wengi ka jing sarong ka jing dikyat ka jing auria ka jing bhaman ko try ka jing long ka jing khon ko try wenglot ka ba snew ko try na ki ko try kumni nga drive ka jing plai ka jme kan wan ka bor ka jing punsle ka jing try ka jong sim ko kan wan hagi khon ki khti ka jong ki ko try Jesus ablai ko pa try kan mau ki badan ablai ki try ki persa kurim ka jong ki ba imbat ka perthai ta ide ki persa kurim ko try Jesus ablai kinom le ben ki khon ka jong ki ko try Jesus ablai kinom le ben ki lok ka jong ki pen ban kan don ka jing ba jing long ko try pen ba jing long pen thmai ka jing im ka jong ki ko try Jesus ablai kan yo ek ka long ying ka ba ko try don ki ba kerdo ka kam ka jam ablai men I come ye ki ko try I come ye ki bom don kam I come ye ki bom don kam pha ek kam kubli kan wan ka kam ablai try kan men pen poi ka
kam ka jing ka jong ki ko try kan ti ka kamai ka ji jong ki ba try ko try ka ka ba ki try kan kiu ka jing yo kan kiu ka jing yo ka kren ka jing yo ka jong ki kan sedang ban kiu kan sedang ban roi men pha chi bon ka pisa ka tingka ka jing man kam ka jong ki ko try don ki ba mut ban thiet ya ki kali ko try don ki bamut ban thiet ki ying be don bamut ban thiet jaka don ki bamut ban thiet ka no ka tiar ka tar able ya shamlut pame ka jingnan kam ki jong ki baro men ai ka jingnan kam ki jong ki men pha ka jingnan kam ki jong ki ko try jesus able ko pa able men te ka ying ka sem ki jong pan bha ka ying ka sem ki weng ka jing dok ka jing kerdo men pha ka jing kerkhu ko jome ka jing kerkhu ko jome to kan toy ka jing kerkhu ko jome long able try jesus able ba ya ka jing im jong ki bala kerkhu no ablay kita jingkar ku ke baname kan wano kumni ablay kin roy kin manba kin ruspa kin kiakran ka jingim ka bala kerku ka seiso ablay ka ek ba kitray kan manba pandan buromi ki kenti ki ra ek nang ne sakmat ko try nang pensle ek iwe pwe ko try pensle iwe pwe ka jing pensle ka kadialo de lang korbo man pensle ek ko try ka jing pensle ka jome pandap ek ka jing sok ka jing kemen ka jing ai ka jome ka jing start ka jome pandap ek men simo khoi pandap ek ka bor jome ko try pensai men sim ek pligi skor men sim ki sngowi ka sur ka jome pligi khat men sim ki i me ko try abe ka don ko jongki ka dang skliang ye me ko try ji soblay men weng no edu ka jinglang a pisa na ka don men weng ko pop na po jongki ko try men weng ka jinglong ko snew na ka don ko jongki men ai ki ka don ka thmai ka jinglong men sim khoi kan yo jaka ki ko try ki so men sim khoi ken sedang ben yo jaka po jongki ko try ji pen ko bor ki ken kalalong ki ba roy jingai ki ba dap na ka bor ki ba kun jaman sim ki breu ki ba rublay ki breu ki ba long jing shine ko try nang ne sakmat iwe ko try ji soblay sumare ki de ko sneu try adai ki de ki buthap jong boman ko try te me ka ying ka sem te me ki khon te me ka jingdai shikurem te me ko try ji soblay ka jim ka jong ki ko try pen man bhai ki ko try yalami ki nang ne sakman hikai ki ko try ji sob ten ki ka jim ka jong ki ko try a blame and jubab ek jingdan kam ka jong ki ko try ji soblay men jubab ek jingdan kam ka jong ki weng lot ablay ka jing kerdo ka jing sneu ye ka jing boman ka ying ka sem ka jong ki ko try ablay men kerkhu i we ka sngi men kerkhu ki tap ek ka jing khya kran ka jume tap ek ka jing suk ka jume tap ek ka jing ai ka jume tap ek ablay try ji soblay de ka jing dorang kat ka jume ai ka jing don ka jume ka don bat ki ni ka sngi ka try ablay men le ki kamba try continue ki ko try ra ki ko try pen boy ki se ka jing thmu ka ba janai ka jume ka try pen man bhano ye ka jing im jum ki nang ne sakmat ko try ji soblay ablay ka don ki ba ki khuslai ko try pen tngen ye ka men sim jum ki ba lon ka depression ko try men pen light iki na ka depression na ka anxiety ko try na ka jing ban khya ka jing khuslai ka jing mat par khat men weng ki ai ki ka jing mat ukres ka jing mat ki ba khlan ka jing mat ki ba ki yo ijnai ki shampang ki long rang ba abi try ka jing mat par khat ko try ji soblay men weng ki no ko jai pop ko ba sno ki try men pen light lui ki ken long ki kristan ki ba light lui ki ba shakri ba ye me ki ba le ka man ka jome nang ni shakmat ko try naiti no i way pwe ki ble ka jome ngam blessing ka khui ki to ka jing khu ko bhatam ka jome kan toit no hai ka jing im jom ki ne ne shakmat bats kheme ki ya dai ki ka jing yap na ka jing man na ka jing sman saw ya dai ki ka sne ko try ablemen pinmi pat ki shika jing im ka thmai ko try pinmi pat ki shika jing im ka thmai abi ka jing im ka jome kan toy ka jing im ka jom ki ko try abi ka jing khu ko jome kan toy ka jing im ki ka bor ka jome kan toy ka jing im ki ka jing suk ka jome kan toy ka jing im ki ka jing khya kran ka baname kan toy ka jing im ka jong ki ko try I way ko try ji soblay naiti no ekikti blay ka jome men ya lami ki ni ka sngi haga kerteng Jesus Christ wa nazang adwai amen ublen ker khui phi ni ka sngi yangin sakri o try ni ka sngi ka donut baro yangin ang le ka mon ka chuplay jet ba ya mam jet ba ya sok ni ka sngi but jet ban pen sngo ba ya ublen ni ka sngi yangin ya buram I way yangin kren ki kitien ki ba donokor yeng asem yangin im rublay ni ka sngi la ka de yeng bani ha baro yangin im rublay ublen ker khui phi try ron ka liang ka jong phi way ka ba ya le ka chikim ka jong phi soitan ulum la e phi donu baklan ya po jong phi donu jisu ka chikim jong phi ublen ker khui phi nam ta ka buram ka jong play amen